alih perlok ini pej biang sepangki jajing tung jing tep ki badon hakanika lengkah hakanika por ke bamenta pej perlok kini ki lengkah ki don krai hang ne pej ngan pen i hakawai ke jakaru ngi sibon hakanika jaka sepang kum kini ki jajing tung jing tep bat piu i ro une kuba ulong babha hadu kata-kata rai ngiu iu ne uru hadam ulong uduna ke jing bha pej perlok ngiu i bat une udai uba danglong ubrang red bat ngiu i kene kepor ulong karong jong u kalong rong bersiang bat ngiu i ro kene kepor ya une uai une udai u bala sedang i bat ngiu i hakne kepor ke bamta ba uni ula i jan i stem ha kala jan dai kepor ba kibriu ki badon ha kane ke jaka ba ken otno ya uni krai bat karno perlok ke jing itnat ngi kibom dai na kane ke jaka bat kibom yu isu ya kum kini ki jajing trei ba ki thung ki kba ha langka ki thung ki riu hadam ha langka sibon ki jing thung jing tep ki badon langka kumta ngili per hadu kata kata ya ka jing long jing man jong ka ri khasi jongi na kwai kapor sukwai kapor ndreha kene kapor ka bamta an pen i happy ya kom kine ki jaj krai bata kene kapor ka bamta ru ngakwa ban pen i happy bat ban batai happy sepang ne ya ukumune ru dei ukrai hi tamba yu ne lakhot raidam bat une umpat mi menta unsami hi te une u krai ro une ulong ubabang hi tangba ukham bang pat kum une u raiso bat kaduna pat ke jingbang jong une u raidam te hakane kapor ke bamta karno ngindap da ke jingkemen bat thi baro ki bapek ya kane ka YouTube channel jongi pensa komen lapidang kwa na em ban penek pensat penek pensa ya ki jingtung jingtep ki ba ki kmi temen ki kpa temen jongi ki atung ki atep kum u khasi ubri ki neutrep hakipor ki ba mensua kulong kuma ngetung kum kini ki jingtung te hato mano perlok na pedang jong pi ki bakwa bandang bu ban penek pensa kum ya kini ki jingtung kiba kinong sane kitung hakane kapor ke bamenta yo tasukai oh el ye yang dang re cha jing me cha ta pi jo yo pi bang tasukai ko jang me bang tia so khai mai yo ji bru ani bang so khai phi kan ke ying habang apek nga ka kham ba kan ke ying halangkha kinong sane ban ya ke ying jongi ka badai hapos nong pek pro lok ngan rung kan ke ying kayak internet syah aduk kata pioi baki bu ya kini kikio kini ki ai barok kenang bakin yo ban song jatai hak permensi nda shit sngi lane kini yo ban song jatai hak permensi lara slap bat pioi ro kini kepor ya ni krai baki laya tat hajrong jong kanika jaka bat kanika don ka weka jingkhang ngin mi iya kan ke jingkang ngin pe sapok ka don ayu wow kalong kumne perlok piui kanika hieng ka deka hieng ka ba kenjang hadu kata-kata to ngan peni happy sapang kineki yang trap kibril kiba wan ban trail lengkha sane pi perlok ke kineki yang trap ka be tenat la ibang hi ban sa no simit sane tang ban le kum no bom don jen kup bom don ai tem tangan mi no na kan ke yin
จังบักคำเงี้ยขึ้นเนี้ยบ่ากระจิงข้างก็ได้กับบ่าคำลงกอดเลยงานกันได้บริวารจร้องเป็ดประลอกPUI wow kajing internet aduh kata mano perlok badang kuat ban snakum kini kijajing ya kini kijajing ba siang da ki sit laki gar da ki sit lada ki don ki noki bakwa bandang sina kum kini kijajing sa komen yang apa ke comment section jangan